Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. U Bah Alexander L Hek, uba long u MLA, bad ha kajuh ka por ruh u nongïalam jong ka seng Bharatiya Janata Party ha kane ka jylla Meghalaya, u la ong ba ka party BJP ka long kaba kloi ban pdiang sngewbha ïa u MLA ba marwei jong ka seng saiñ pyrthei Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement, u Bah Adelbert Nongrum, lada u wan pynïasoh da la ka mon sngewbha sha ka seng BJP. U Bah A L Hek u la pynpaw ïa kane hadien ba u Bah Adelbert Nongrum u la ong ba u long uba kloi ban pynïasoh sha ka party BJP lada ka sorkar National Democratic Alliance ka kloi ban ai ïa ka jingmynjur na ka bynta ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit ha kane ka jylla Meghalaya. But we should not join the party with condition. That's all only. We welcome Bah Adelbert, we welcome anybody to join our party. No reasons. We cannot, our door is open. But it cannot be on condition. Tomorrow they'll say somebody, "You give me this, then I will join BJP. You give me that, then I'll join BJP." We will not welcome anybody with the condition. Anybody want to join BJP, the door is widely open.